Kyrshanbor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Metiap jong Heprit Kyrshanbor kharmudai hinyos nem Jakarta. Ubalaja nalayeng hakajan met ka pratrik risau araja apusan. Batla lapat ya ka Metiap jong haka step ka khandai tarik risau araja apusan. Namaupat laurnong. Kabaki pulet kilara banle ya ka post mortem Hanegrims Hospital. Kalapoi siya Ïingsah kabadan Nongrah lo merbo. Ya ka Metiap jong uniu Heprit lawanra daki pulet ka East Khasi Hills District. Haringkat kajing edon lang ki bahaya nga sem jong Ha kapor bawan poi ka Metiap Heprit Kyrshanbor la sakhi. Ya kajing wan tuot ki pat ba akiba na katika shnong siya ka Ïingsah ka jong ban penpaw kajing sngaulem. Layo jing tip ru baya ka met kabasa jong uniu Heprit. Onle buram khaddu lasai kasngi. Kasipho tarik urisaw araja apusan ha ulum jing tep kabalang Catholic kabadon Nongrah.